ka jingkia ka basau Shirkei ka balajia hapo Jabalpur jangga jala Madhya Pradesh hakaba we usamla ubadang khat kendai sinem karta ubakarteng u Abdul Samad ula penyap yala kacong kasamla kabadang khat prasnem karta kabalatip kerteng kum ka Lakshmi namar baulalap ya kacing yakran hari-hari jongka batu we pat usenrang kacing le transnam jong une Abdul habakut kakut ha kacing susi bat menta ula syakem haki pulit u Abdul baladon kacing adai bat ka Lakshmi nadu ubnai ningkong menta usnem ula nang artetin haba ula yoi bakapun jongka kacupunon kambha bat ka pelut porbha bun kenta banyak keren bat wepat ubreu wat tapdeng kicing yale persya ya u bunsen ka Lakshmi kalakiar ban ai kacubab ka babek ya u kacing sosi jong u kalapoi sa kacing klut ka baul alap ya kicing tip pabnia jong ka kol ha ka mobai barim jong ka badang sen ka balak penkela dai ha ka kindai tarik u Abdul ulale jengo ya ka Lakshmi ha Jabalpur ha ka ying sa jong ka bat ki bahaying hasem jong ka hadin baula ai ya ka mobai ka batamai banra ya ka barim ka jong ka dai hang ne ulalap ya u number phone jong wepat usenrang u Abdul ula syabam tu haka cing bitar kaba ula yoi ya u nembar jong ta ubreu ubah kalaya pun hari-hari tedei haka wi kasngi ula ya kendu kerpang bat ka Lakshmi bat ula airu kijing bam ki batiang na menta jong ka kumta ula kerpat ya ka ban kular ban keren bat ki wepat ki senrang henrei na kaliang ka Lakshmi kamsum la jubab ie dei hang ta u Abdul ula piu ka cing bitar bat kala pelong ya u ban penyap ya ka kumta hakasni ka babut la lap ya ka Lakshmi bakalayap ka met jongka ka palatap jaga cing mensau ka bajelu ba ki bahayeng asem jongka ki la sokia ha ba kamsum lawan pai hadin ka cing lek ka balengkot ban ya kendu kerpang ya u Abdul ha ka bakut ki la lap ya ka met jongka kumba arspa metar naka ying jongka kajing toket jongki pulit kalayalam yaki syau Abdul Samad hadin baki lalap ya kapun kabarim jongka Lakshmi hajan ka jaka ka bajia katai ka kamrunar lapan pau bo Abdul ulayakran bat ka tangkin depor syabat peniap yaka bat hadin lah pelip no ya kapun jong u kenang baki pulit kim umlap ya u da ka bawat penia yaki jingle jingwan jong u ling baki saki sabut ki pulit kilala ban kem no ya u hadin ha ka jing toket u Abdul ula pla ya katai ka kamrunar da ka bapen pau ya ka jing sosi namar ba ula peniap ya katai ka kentai ka ba ula kam ba ula ya i baro sikata ula pen pau ba ka jing sosi bat ka jing suba jong u kala pelong ya u ban siem ya ka senjam ka ba palat put